Kasngi buram jong urosari bakoy. Hakan kasngi buram jong urosari bakoy. Ngipan kan mau ilade ya kajing kordor jong kajing duwai ya man kasngi. Hakajing im jong kiru koy bat kham tam hakin nong seng ya kajing aslok riu niam baper. Ngi syam baki don kajing lek riu play ka bakerpang ya kamaria. Da ka baduwai ya urosari bakoy. Kumta ngi syam ru bakat no kalong kajing gerku ya ki haki babun kiliang. Hake history jong kabalang ru ni syam ba kajing duwai ya urosari kalalong sisya kajing gerku ya ka bat ulalong sisya u atiar banile persya ya ki ki bakhanglat ki breu banjan shouplay to mentang ni pleu jong mutlang ya ka rukom duwai katkum kajing hikai kabangi yo nagaktien uplay kamat puson ga banengkong ngidon kam ya kajing yaisya haki jing duwai ke gospel mentagasngi kahikai syapang gajing duwai. Ha kabau Jisu upan kan mau yangi bau blay ukpa usngap berbor ya lengba kini kiktin. Te kumta ngaong hapi, to pan bat pin sayo, to wat bat pin sasyem, to tet bat an sapli yapi. Ha kajing im jong ipat ngimla ban muddur bakani kalong kumni. Namar bun sen ngisyem halade, kumba ublay uklam sngap ya kajing duwai jongi. Kani kahikai yangi bangidai banduai daka mensiem yasya baki jing duai jongi kinlong gi basaiso. Nengkong lang syap kanang baki jing duai jongi kindup long gi basaiso. Ngidai bandon ka jing tmu bakar pang bar ka jing yasya. Ngidai banduai klem ka jing du mensiem ka jing du jing kermen bar ka jing artatin. Wala ngi sngaw halade bangimpat iyo ya ka ka ba ngila duai. Ya kani ngilayo how to briu balik sidang met ban porta hakayeng jong uperlok. Ban kerpat ya kajing nongkam bakerki jong u. Hareng kat kajing ay ban jong u. Ban ay namar udon kampalan. Ngis nguturu menta ba ublay ulong uta uperlok. Ubas ngap ya kino ki baperta sa u man lakapor. Ngidey ban ngej skem bahaka bakadu unsa ay ya ki bangipan. Namar omday tang uperlok henry ulong ru ukpa jongi. Wala hateng ngila ban bu yakum kini kejingkeli. Lara ublay ulong uba berukpa ubabha. Balay pat ngihap banduay karpat man kapor. Ne balay ngidon kam ban pan ay na uba tiplod ya kejing no kam jongi. Kani kain kahikay yangi. Bangin yo ya kino kejing duay jing karpat jongi. Tang ladang ipan katkum kamon kejong u. Kamat puson ngabaar. Ha kajing duwai ngiwat ya kamon jong ublay. Ha kajing im jong ujisu uyay ban barobor ba uwan siya kani kaperthay tang banle ya kamon jong ublay. Bon sing yo iru ha kajing yay lanti jong u nakaway kapor siya kaway pat. Uju penlut por ha kajing duwai. Kanang ba untip ya kamon jong ublay kaba uday banle. Kadu ya way ha kaperkat samani hakajing kordet ulong. Kopa lalong gabala tuweng no ya kani kakuri na nga. Hanray kumba ngamon. Hanray kumba mame memon. Kumta kajing duway jongi kideban pan na utray bakamon jong u kanlong halor jongi. Ti ay kanlong katbalong. Kajing duway jongi kadeban long barabor kumba ujisu duway batban le ya kamon ublay ukpa. Dayda kumni ngin sala ban tip ya u khambha. Ban kham janay. Bat ban bud ya u hasendak. Kumta kanang bangin la ban poy siya kani kathong. Ngidon kam ban duway barbor bakamon jong ublay kan ulong hagajing duway jongi. Ngidon kam ru ban long ki balakre ban pediang ya kajingay jong ublay. Namar ulaong. Tang hauta ubadon ay and I shu. Naga gospel jong Markus kilnong bersaw dukot baapsan. Lemda kumta ublay ru una umla ban ay. Dayda kumni kan bakatasin bangi duway. Ngin nang yo pediang ya kajing ku bat kajing ay. Bat kajing temu jongi kun ulong ha kajing im jongi. Hanray ladang im yo ya kata kajing jubab kajong u. Ngidey ban yayne bat duriap khop ha kajing duway. Namar lada ay ya kaway kajing ay ha kaway kapor. Klempep bunsa ay ha kaway pat kapor. Kabatang ubatip bar uba ibet baka unalong. Kumta nakaliang jongi ngidey ban syania bat ay ti teli ha u blay bat ngin yay up ya kamon jong u
ban the ya ke jing kerku halor jongi. Kamat puson ke balai. Urosari uwai na ke jing duwai ban penmelen yangi ban duwai man kesngi. Kajing duwai ya urosari bakhoi kalong ke basuk. Namar ngi pen kam ya ke jing duwai ki balangkot bar ki bangi la lendet. Tekum ta baro ki khot jong kayeng kesem kila ban sem bantalang. Kajing duwai rosari ka hikai yangi ban long ki baduai bonsen. Namar ngi duwai bonsen ya kajing duwai utrai. Kajing kublai ya wangel bar kumju ru. Kajing ai buram ya ublai laiwai. Bar ka khot ka weru yangi ban duwai man lagas ngi. Da ka puson ya kajing maya balabu. Da kumni ngi kubur ba urosari uhikai yangi ban long ngi bayasya. Habangi duwai man lagas ngi balarangi duwai da ka bangi puson. Ngi portu ubor ru ya ka Maria. Ka puson hapo ka do nut. Ya ki ai ka baja ha kajing im jongka. Bar ka pediang ru ya ki kum ka mon jong ublai. Ngila ru ban ong maka jing duwai ya urosari bakhoi kan pelong yangi. Ban yai na ka Maria syau Jisu ban le ya ka mon jong ublai. Kumta ngiyo i hang ne bakat nu ka long ka baron kam ban duwai ya urosari bakhoi. Syuk ka jing duwai ya urosari bakhoi kam long ka bae namar ngila ban duwai wat habangi ya ngiyang. Upadar Patrick Peton ukentu ya ki yeng kisem Kristan ban duwai barabor. Habau yo i jengai ru ya ka jing kordor jong ka jing duwai haki yeng kisem da ka baong. Ka yeng kisem ka baduwai lang ka salang. Kumta ban penulong ya ka ne ka jing angnut. Upadar Patrick Peton ulalap baka jing duwai rosari haki yeng kisem kalong kawai kalat. Ka ban yarap ya ki kon Kristan ban don ka jing ajan kum si yeng kisem. Tungin ya duwai. Kumbang irakhi kan kesngi buram urosari bakhoi. Ngin la ban yo ya ke jingai ki bami na u. Hagi yeng isem jungi baro. Airu benginang suthit ha ke jing pusan ya ke tien ublay. Lengba ke jing maya jong kalenti jing penem jong u Jisu. Tungin ni persyang ru ban ailat ya ke tien ublay. Bakan suthit hangi bar benginang la ban imsngi ha ke jing duwai man la kesngi. Eni ro ya u Jisu Kris.